Kohenmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram ne ka jingkan mau ya Kamaria Magdalena bakoy ngitip ba Kamaria Magdalena kadai ka way na ki riu kan thei ki ba it the man sim yaw Jesus hadu kata om dei tang ka jing it ka jangka hanrei ngiyo iba Kamaria kadon rengkat bot Jesus habaro ki commission ki jungu nado ka klimat ka ba kayo mat ya ka jing it ka jong try Kamaria Magdalena kam sem i yaw try hanrei kayai rengkat badu kadon rengkat badu ka IT yala de how try jengka but ka yarabro but ka kershanro yaw try ban penpriang ya commission ke jeng ne ya ke gospel den mata gadau ha ke ne kasngi habang irakhe ya ke ne kasngi buram jong Kamaria Magdalena bakhoj karkhoj jong ka balang ke jengi to ngin pusan khandiat kato kana teliki poin sapang ka jeng im jong ka ne karkhoj Kamaria Magdalena kapoin ke benangkong ke ba ngakwa ban ya pelu jingmot bat pi ha kana ka step sapang Kamaria Magdalena kadai kane ka jing yo mat jongka ya ka jing penlaj im na kapop bat ka jing kela bamot jongka haba Kamaria Magdalena kalayo mat ya ki jing kurku jong utrai ha ka jing im ka jongka bat haba kalayo mat ya kata ka jing penlaj im lene kata ka jing i ka jong utrai ka kloi ban i ya ka jing im barim jongka ngitip ba haswa ba kan ya kendu yaw utrai yaw Jisu Kamaria Magdalena kadai ganong pop haba ka ya kendu yaw utrai jengi Jisu ule kampla ha ka jing im jongka da ke babe ya gitu ki nyo teliki ksut ki bangi la lap ladangi pule ha ka gospel jong Lukas kala nong ka bapra ka gospel Lukas nong ka bapra ka yetu ba komno Kamaria Magdalena ka ye kendu yaw trai Jisu badu trai ule kampla ha ka jing im jongka da ke ba penlaj im ya ka na agito gibor jong ksut nado kata khilmat haba Kamaria Magdalena kayo mat ya kabor jing penlaj im ne jing penlaj lo jong utra Jisu ka ino ya baro ki jing im barim ki jing im basneu jongka bad ka IT la de telitelan ha u Jisu lengba ka jing ka kamle ka jing ka kam penlaj im jong utra ya ka kata ka jing ya kendu ba marwe jongka badutrai kayo mat ya kabor jong ka jing i jong blay kayo mat ya kabor jong ka jing isnei jong blay kayo mat ya kabor jong ka jing penlai lut jong blay haba kayo mat ya kabor jong ka jing i haba kayo mat ya kabor jong ka jing penlai lut jong utrai Kamaria Magdalena kaong halade bangam don kam shu yano ne yaki egi jong kane ka prathei Henry tang une ublei balaban ai jing im ublei balaban ai ya ka jing it bod ublei balaban ai ya ka jing lain lut ko hanmen ko para mangi iwe pawe ngiru yolese ngilong kum Kamaria Magdalena habasdang jong ka jing im ka jing a ka jing pi yolese ngi im ka jing im ha ka jing satemrau jong uksut jong ukrei jong boman jong ka jing sneu jong ka nek perthei ki baharukom Henry ngi lalong ki Kristan kat ki nek isnam ngi layo sneu ya ka ktin ka bautrai Ukraine yang api bad ngi layo ru ban ya kendu yu markmat haki sakramen ha ka jing im Kristan jungi ha ka ktin ka ba Ukraine hangi hato ngi yo madna em ya ka bor jong ka jing i jublei hatong yo madna em ya ka bor jong ka jing isnei jong blei hatong yo madna em ya ka bor jong ka jing plai lu jong blei ngi haban keli la de ha ka ne kasngi Kamaria Magdalena haba kay kendu ya try kaya mat yakine
Hanrai ngipat ngihaban kelihato ngilong na em kum ka Maria Magdalena habang ikendu yo try ngiyo man em yakine baro. Kasyong hanga hapi ko hanmen ko para hakajing imba marweji. Lada mangingi don kata kajing mud kajing perkat, lada ngidon kata kajing kwa kajing trang ban ikendu yo try hakajing imba marweji klempep habang ngiyo kendu yo try ngiyo mat. Lada ngim don kata kajing kwa kajing trang ne kajing angnut ne kata kajing kloy ban IT yala de hau lada ngiyo mat ya lada ngiyo kendu ya uru ngimla ban yo ya kene kajing ban la jeng ngimla ban yo ya kata ka bor jong kajing pelai le jeng ne kajing isne kajing den mata kadau ka Maria Magdalena ka khot ka were ngai pi nongkong na sabe ngide ban don kata kajing kloy ban le pai su ngide badan kata kajing kloy ban yo sngew ya kasur kajing ngide ban kloy bandan kata kajing pendem ya lade hakmat jeng bangin yo mat ya kata kajing penlai luj bat kabor jong kajing kelak bamut kawan rak jeng kerku ha kajing em kajing ka poin ka baar ka ba ni insapai menta baka Maria Magdalena ka hikaya ngai pi kane gade kajing scam jong kajing ngej bat kajing ruble jeng ka nadu ka klimat baka Maria Magdalena kayo mat ya kata kajing ya kajing isnei ya kabor kajing blei kamta me kata kajing pelai luj bat kajing kelaba mo jongka kapan scam ya kajing ka ngiyo iba haba barok ki apostol kino kisanran kino bud jong Jisu ki pet yap haba u Jisu la shakem haba u Jisu ukid ya kading pna kajing usha kat kito kajing shashitam baro ki apostol ki jong kim pet yap ki ri yalade henreng yo ba ka Maria Magdalena kadon rengkat bot Jisu hakajing kid jeng ya kading pna habau shashitam ya kito kajing shashitam jeng bat hakajat kading pna ka Maria Magdalena kadan ban ngiru bakadan hak gospel bamentakas ni kamareru dang step ban lej pej ya kajin tep kajung pej ngiyo baka Maria kadan rangkat bo Jisu habaro ki klipmat jong kajing em kajung ha kajing suk jung ka Maria kadan ha kajing shashitom ha kajing kajing janjar jong Jisu ka Maria kadan namar kajing nge jong ka kaskem ha Jisu pat kata kajing rublei jongka kata kajing rublei jongka hau Jisu ka don rengkat pat ka den mata kadau mamangama piru ko hanmen ko para sajisid ngihaban pe halade hato ngilong na em kum ka Maria hato ngidon na em kajinge jong kaskem na em kayai nen em kum kajinge ba ka Maria Magdalena ka don hau Jisu ladang idon kajing hau Jisu ngiru ladang yomat kanu kajing ne kajing jenjar ha kajing em kajing pi nginom ino ya kata kajing rublei kajing hau Jisu balengi jano kajing rublei tang sitengpor balengi habangi kendu ya kajing jenjar habangi kendu ya kanu ka sitom ka sipah kajing em kajing rublei jengi ka jano kajing kajing yoblei ka jano namar ngimdan kata kajing ha ublai namar ngimdan kata kajing hau Jisu ba deu Jisu bala khot inga balong Kristan deu Jisu bala ay nga kane kajing Kristan ngide ban pas kam ya kajing hau Jisu kumba ka Maria kapan skam ya kajing ka nadu ka klimat ba kayo mat ya kata kajing penlai luj bat kajing pen im kajong ublai nang dapat ka poin ka balai kamakwa bani pelujing mut rengkat bat pi ha kana ka step kadai kane kabor jong ka jing pen bena jong ka Maria ya ka jing mi pat jong Jisu ka jing pen bena jong ka Maria ya ka jing mi pat jong Jisu ha ka gospel bamatagas ngi yosngeu ba haba ka Maria Magdalena kayo yau Jisu haba kalayathu baude Jisu ongya ka kilet shaki senran junga kilet shaki parage junga kilet shaki bi iki bathon ge junga lek pen bana ba ngala mi pat na ge jung yap ban ma nga im ha kana ke perthai nga don rengkat bat phi
Nga nomino ya pi. Kini kita kejing ong jong u Jisu ha ka Maria Magdalena haba kayo iu ha kemat ke jentep. Nadu kana klemat ka Maria kamare sya ki apostol sya ki senran sya baro ki bangej hau Jisu. Ki babut hau Jisu. Kalipan benar ya kana ke kubor. Kadai maka kabayo ya ke kubor nongkong ong kilej ban benar bau Jisu ulami pat. Bau Jisu sem layap hanreu im udan rengkat bangi. Kadai kata ka kubor bat kadai kata ka jing ai ka jungblei ha ka Maria Magdalena. Kohan men ko para ngiru ngelayo ya kana ka kam ya lap ya ka gospel ka jong trai. U Jisu hi dalade ulapan khamti yang iwe paiwe bangin long ke senran ke jungu bangin long ke nombor ke jungu bangin lech setelah ke perthai bangin ya lap ya ko kubor ke bahag ke jungu ban pen bena bau Jisu la job ya ke pop bau Jisu la job ya ke jing yap bau Jisu la job ya ke jing pang ke jing sitam ya ke jing ke jing kerdu ke bapi kendu ha ke jing em ke jong pi ngilong na em kum ke Maria ki bakloi ban i ya baro kiba ka ka bakadon haga jeng em ka jengka ban mare ban lipan bena ya ka khobor babha sha ki jaj penreu kamaria ka khot ka wering ip ko han men ko para ha kana ka step ba mangi ngide bandon kata ka jeng i ka bas kem how try kumba kamaria Magdalena ka don kana ka jeng i ka bat testament bat test kabalong kebas kem hau Jisu hadu kata-kata. Den mata kadau kohan men ko para ha kane kasngi. Habang irake ya kane kasngi buram jong ka Maria Magdalena tongin im kajung pi. Kam tam kane ki jing hikai bang ilayo na kajung im jong ka Maria Magdalena. Tongin duwai, tongin IT la de hau Jisu ha kane klemat. Kabr pi kemat jong pi. Pej yala ka jong ka jing em poson yala ka jong ka jing em hato ngalong na em kum ka Maria Magdalena ka bakloi ban leji kendu yo trai ka bakloi ban yo sngew yo ka surkren ka jing u bakloi bat ka bakloi ban yo mat ya kata ka jing ka bor jong ka jing e jong trai ha ka jing em jonga ban yo mat ya kata ka bor jong ka jing isnei jong ka jing palai lu jong trai ha ka jing em ka jonga kajinget junga kas kem na em kumbas kem kajinget jong ka Maria Magdalena how try kajing rublei junga kalong sisha na em how try ban ngakloy na em ban mi na kanay kajing em barem junga ban lej kumo brew batmai sha ka perthai barok kawai ban pen priang ban pen bena bau Jisu de blei basisha bau Jisu ula job ya kapop bau Jisu ula job ya kejengiyap badu im rengkat bat ngi bat u dei unong pen im jengi unong pen im unong suspa jong kanek perthei IT la de hau Jisu nang khot ila u Jisu ban wan ha kejeng im kejeng pi ban Kristen ban aibor ye pi ba pila ban im kejeng im jeng pi ban long kita ki missionary jong Chris na ke benta ban pen priang ya gospel ke jong u and you ya Jesus Christ. Amen.